Rana apa ini? Tara. Tuh. Apa dia enggak punya? Kalau main ngorpot ini. Pinang put balon. Bay pudung, bay sih pudung. Markal air mai bang dah. Hello guys, dia berami pi sekali kan. Video mentus ni small birthday vlog. small birthday. Kata dang ni le decoration ni malum malah. Hello perlang, yang sngewbha pi sekali ka video small birthday vlog. Jong ipara jonga ibaladap khandru snem. Tewas ngoi hakane ka video ngin kren beda ka ngin mix kumto kinten pana khasi mo te sngewbha pet kane video do bakut te sngewbha like ada pi internet share ru te sa sub kmie subscribe mo yarap lem iwe bangin ya kiulang pet manta kidang ya pen kre ya ka nika decoration mah ban pen rem pen bed pen sur kine ki balon kine ki jingbo hang ne ma ka yeng ro barin te ka small birthday ro ka barin te longkum tangkum ka pen kan mau mo ya ka sngika te ta kadau ni celebrate ya kaneka birthday te was ngoi ya ki jingbom la changi te ta ngom ta hi menta pirangi i ngira ya pen kre de shibun ngan sapen ep andai kla dem te paralok kini kiba phi i hangne ngi phi i nge bon bha dan ikon jong men dan ikon jong para jonga dan ikon jonga badan ruki para jonga barok kini ki bedang kiba kamhe ki long ki para kiba red ma ki bedang red te ngilong ya bon bha barok shi yeng sistem namar ki awan lang ki kon jong men kon men banangkong kon men ba a jonga ma bagi kon jonga kumjo lai ngut belaya la don kon te kia poilut te mentang ya la ya bon phaken Sibet marah nu iwan Ketawa pada piwa miat kenta Aman sini yonga Wa o tipchwa Kawan maai kayonga Kabaka benta Setelah pertai berai bo ye meya Happy hangawam ye kitwa Jajan kabangawam no dawa Kawan asar mana nang kenda
Nong, kami nong. Happy birthday to you. Cái riêng Đến mưa yêu. Yang thuộc kịch choa yang. ये सब क्या देखना पड़ रहा है अच्छा है मैं नहीं Hello paralok te ka jingpen krek kalong ka decoration kalong tang kumne hi tem phi hi ma ying baduk tem long kumba pen krek sngewbha tang kumne hi tem mentang yes dang ya ban ya bu ban ra no sa cake ma une udah cake bagi order na nam dong ubala song dot kumba san spa tangkai ibang na em te hello paralok te aleng ini sedang no ya kane kam jing duai kan dia jing duai kerpang na bynta ka yung kasem bat kham tam ya ipara jonga ibaladap man badap khan ju snem bynta kasni mo te ngin duai kerpang na bynta jong i Wen, mai, yura ro. Saya ora. Le ora anggo. Oh, stay. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Jenifair da nusa pas udah pakan bos nem kamar nih Lada tapi kalau suami kita hari ini ada beli sini udah jadi mas kami Lada wah oke coba di sini ada lain itu apa sih aku tentang ini aku hanya tahu bisa berapa lagi aku di sini puasa lebih dia ke sini udah kok kan bosnya orang di Lada yang kena kuan kamu bisa ini Lada anak maka jeruk memang itu kena orang sini lupa aku lagi musuh memang lagi musuh Musim kau dah belajar banyak, musim kau itu ni, kau dah musim ni, hari itu kena rapat lagi, kantam jenis apa lagi kau dah kan musim itu ya rabi kau jengin berhal tiskan, isnem hari ini isnem kau kata, mandi isnem kau dah bercakap jawab lagi, ane orang usai saya kau yalah,
Ở bên mày, ở bên mày. Ở bên mày, ở bên mày. Ở trên cà phê nè. Chụp cái Qua nào. Quay thôi. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. May God bless you. May God bless you. Một phần kia thập tỷ. Chỗ cái kia là bị điện thì thập tỷ. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you.
biar kinya bendong rasanya. Halo perlok bang palat ukek ni jing bang tapi chok dang ap kek biang sa chi sen aduk lai sen lai wat nhọ bam đà là đập bam sa lại ching sang sa vào đây cái sinh sản đê Ham selalu di doi me dai yo ki sondo marwan sen pe. Amado. Lap tun kong siu ta. hakapor jan met pan i pen kre se ya ka bam para jongai dang ot so sao pat pian pi hang ne dan ka kaja bangishan ta hang ne dan so sao i dang ot so sao tem uni hada bor pan udon pan bat u so peng kane de ka do siar bala de pon sarwa sup ma ada pon sup so sao bat pian pan ini de nang shet do pet pi ini ru de para jonga i dang shet do siar i dang shet ila adap shet ka do siar shet pat de sa chi sien pat de da ka do siar lokal pat shet da ka do siar lokal bangin ya bam jabaro lang Ni bon kêu sa sto bon jai ai tem sa. Hello guys, ngap aku no publish buat pipa jak ni video. Tengok ban ong ha kan ni video. Bai para jangan ladap kan snem. Ngam don e ban ai i. Nga ai tang ka bok kan nasib ngakit bok kit riang ma. Bai don nya ka met ka phat ka bok koi bakhya. Jangan bai ka pang ka blei bon the i jingkyrkhu kordor. Ha nadu ka riam don akor don buram. Hadu ka akor ka buram hi nadu na yeng habar. Te ba sa ka wiru kamtam ha ka puli puthi ha ka jingam man ka sngi ma. Blei nang kyrkhu ban nam nakat pi te ba sa ko nga mot ban ong kum ne ha kan ni video pi itang bangi shet do shet ja ngapan i ko to tang ba so sorry guys namar klem don like re ha ko to ka net ba celebrate ko to kan birthday ha ko to ka por ba akek de por sngi khandai le ne shuk ba je ta ka daw don dang shai ma ta ka por met birthday pi i hi ha yeng shet ja jong i man jong a te ka dum ba namar don like re da thang e da touch like mobile ro mi thui thang re dang long ta ma don bitri shu re namar ka like ro klem don re dem na klem yok ban pen ep bang bam ja mo ka bam hi ka ja ba dia to ma ba di kel tengi bam ba ka ja ka dos nya kem don re dos iar broiler dos iar pam bat ka iar lokal panar ma bat ka iar lokal nang ta dia bat pan baru so sao chitini ma so sao chitini so kya e del tang ba ka bang tham ta mi ila dai pe ke ni video dem dia pasak wei nga ai blei phin ban ta okay bat ki feeling ma bat ya ke ngai phi i ha ka to ko por bang aduai ngayam dei ra bang snow sea dei ra bang pai donut dei ra bang don ka ani ma henry de ngayam dei na ma bang kmen ngalung men sim ma ha bang perkhat ngalung ka men sim nga perkhat ban ta ka jing im la jong sha e ka yeng ka sem sha e ta ka daw ngam de ka bru bala ka ba lung man sim shi shama belong emotional ba te ta ka daw te da pi pe yak video ba dum snow e bang long emotional ngam la ban set ko mat la dang ba khat lei bang adwai ngadon ka jing snow ngadon ka jing so ha ka yeng ka sem ko jangi ni la ju long ne em ki ba yatli ki ba snow tho jumut ma ta ka daw just emotional ma ngalo ko bru ko ba emotional ba
abang apa kat lagi ka jingam na jong sunai pala dia ladi dem sosor ke guys na kata-kata there boleh shibun saja sen ya pi ki apa di video